Jaka Ieng kalli lani ke parking lot Khlieh Iew ke shna dak tnad pynroi sor Kadei kawei ne jaka pynsangeh kalli ke bahaya bah ke badan nongbah Shillong. Hagade jaka pynsangeh kalli ki bawan kidei ne ke West Khasi Hills District ne ke thain so yong nong spung bat kiwei de ke jaka. De ke spah tylli ki kalli ki rung ki mi hagane ke jaka la ki long ki boss ki Sumo lani kiwei de ke jait kalli. Ki don ru ki kalli shimet ki bajuan pynsangeh kalli hangni. Kadei ke parking lot kedon lai mala hakabaki kalli ki bapinieng kidei hakamala kabaar. Kadei ke jaka ka bajupiyar maru ban kit Iewduh kum gadokha bat kiwei. Kadei ru ka jaka ka bathep mar hakabaki brio ki thiet na Iewduh ban lek kit Shillong ki thau. Pen ban walada kadei ke jaka pynsangeh kalli shna dak sarkar kalong ka baisenei pat iki pat ba ki bakeu kalli nangni bar kumjuru iki driver ki bawan ban ring bensi mikle air ka ba Iewduh namar ka Jaboh jokani ke jaka pynsangeh kalli. Haka jile jurep ka khasi channel lalap ka jaka pynsangeh kalli haka mala ka ba shapodo kadei ka ba pinieng haka jaka khti. Laru ban yo iya ki Jaboh ki batuit na jrong khamtam ka dokha. Tang shuladum imat shu ban yaj nangni namar dan ding elektrik setia hakane ke jaka. Idon ru ban don nong pun khu yakane ke jaka pynsangeh kalli watlada ka bai pynsangeh kalli lani ka bai parking ka long phrap ho Tyngka shisri. Rela jadi derbar ru tanpa begitu si no. Hakabai dei bakani ka jauh ni namar ba satkum ka bai parking hi hang ni ka dei mensuak ka dei rufau. Demontra ka dei prapo. Teman siwa korban cim rufau ku jam siwa sipo. Demontra wasi prapo pat ka Jaboh sipo kalau papalat. Tang itu ki nyut kinyar kim katsu menta. Kali ham nyom na pok ti, beri ham nyom na kti, pasenjar ham nyom na kti. Dekarpat ken ya ka muda bapek. Ya kene ka parking ni bakir simaban. Kin pek, kin kemi lam nak takane ka jing Jaboh ka kti jong kene ka parking ni. Di kumba kalau hi kumba ka sarkar ka bu ya ka thong ban be sa ka jing khuai. Hakabai dei bat em lang salang. Te bagi pek hapo jong ni ka sor ni kat ni ka jing khuai kan no kan mi jing Siew jing pang mo harukom hang ni na po jaka hang ni. Te kamta mangi ki driver hang ni lai ngai sibat ong ba ngil suya ba mi di haju. Mo di sya haju bam ja haju ngi ban si namar balai namar baka cika yang kam dia. Te krapat ke ya ki nong ya pek ya kini ya kenika parking jong ni muda. Ke subha ban ya pek lam nak ta ka jing. Baju miat hakabai dei kenika parking jong ni nang mengiru min mat ya jing khoi ni subha hakabai dei kenika parking